balai ken Mary nadu nikong phimya thuk ba phide ma phi ros Em nga om tan kam ba phin pil ala su thuk ba phimul ban ong ba phi ik yang ya jing inna larai nadu musim kikular bani clay haka jing in nga larai ban aiti baro silang terkisi yana ngi let na namar sipet yo ba don kalisyo map job lo yang menta ngamla bangan lang bat phi kumno mane phi ong ban ya let lang